Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sakit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Da ka basngaw kia halor ka jingjabo ki kattu katni ki benta ka wa umpi henne ka sngi ki dukot ka RBYF luom umpi unit ki layami pajba na ka benta ban let pen khot ya ka te ka wa ha ka te ka sngi ki dukot ka RBYF haba kila dep ban pen khot ya ka te ka wa kila boru da ki kinja signboard ka balong kum ka jingma ha me ki pajba bakim day ban pen jabo hapo ka te ka wa bat na lor kata lamaham ya ki pajba bakim day ban penyap ya ki do wa ki badan hakatay kawa ki bladan lang hakatay kasngi ki kintop ya uba Henry Marngar President kalum umpi unit uba George Dakhar Secretary shnong lum umpi Beruntung aso man ay kublay ya kini ka RBF umsling lumumpi unit kabla shimkhia ha kini ka si ka khasan tarik leber nai leber ajar akuai ban penkhoi ya kini ka wa umpi kaba kadi ka wei ka shibenta kaba let's say na kalian ka juki gila shim ya kata senjam ban wanra ya ka khoi ka suba jong kini ka wa tumbangi i ba kini ka wa bobon na kinong song lani kiba khap snong ipunan kam ya kani gawa ban sai ban mo ban sum ban sai baya ha kani gawa lumumpi mo kani gawa umpi ki na kaliang jong kinong snong ni mo kan tujur ba ya kani gawa pihak ban simkhia ba mngim dei ban penjabo lani ban brand plastik let's say la de don ki bawan bam khana lani ki bawan kai lani ki bawan sum ban sai kani gawa kim dei ban penjabo yang ni gawa jongi ki na kaliang jong kini ki khun samla kilabu ru ya ki jing mana agar digawa ba na ka menta kini ki nongchong snong ba ki khap snong ba kim dei ban kawang jar lani ban syok tawai ya kani gawa kumbang itep na kaliang kejong kani ga unit ang ni ka lasim khia kumno ban penne pensa ya kini ki do do wa ki badan na kani gawa kumbang itep ma kani gawa jongi kadi gawa ka ba bon ba ki do kha andai ling ba ka jingle khamakor jong ki nongchong snong lani jong ki khap ki brew ki basa ki khap snong da ka ba ki ai dawai la da ka babu ki jar joki ka bakang jar ka pendu no ya kini ki dok ha ki ba don ha kini ka wa let's say la dang mangi hi simkhia ya kini mo da ka bangin simkhia ban wanra let's say le bangin ngin penlong ya kini ka wa let's say bangin light na kidu ki jing ai dawai ngin sayo shibun ka jimun toy let's say ki bro ha jaka ngin li khwai ki wi ki wa ki la ban wan mo ha kini ka wa ban khwai ban mo ban pen